kaliang ke jonga kum ka presiden jong ka women's wing jong ka HSPDP central body mat kham tam le kum ka dukhot jong ka jat riu hi ngadon ka ban penrem jur halo tu ka shithi blam mi ka bala tho di kong Elizabeth Matthew Nongbri ka bang ui ka tarik arpo riu tarik Februari ajar pesau ka ba ida address ya u Dr. Jitendra Singh bade u Minister of State jong ka atomic energy jong sarkar India hangtung ui ba ila penpau ba ide founder trustee but chairperson jong kata ka NEST India mo ka North East Sunshine Trust ka ba kila register hau snem ara jar puar ka juga porang turu ikam ya jong ide ka nong trei ka bah khmat jong ka BJP ka ba depet ya kita ki jat benririt pat dan kita ki minority morcha badru bai kamru ladai kanong kit kam ka bakhmat na du arjar khatsan ke BJP tekai bungi ui ka shithi ong ba ki ka ikwa bakan don biang kata ka jingwan ti yo uranium ka dikari khasi ka e ki jongi kum ka party hi ngakwa ban pha e khubor ka basai sha kani ka NGO ka balai alam khmat de ini kom badru sha ka sarkar badru sha ki pat nong song snong jong kari khasi nginum la ban len ladangi kertiang din u nong seng jong ka party u lead mai hoping stone lingdo dei ma u bala champion la ne ula job e kani ka dauba ban persyak banti uranium hang ne po rikasi ka jing job ban persyak banti uranium hari khasi kamshim dei ka journey la ne ka jingya le ti ka besuk kamshim kut tang ka baya kren ba ka sarkar India uni unong yalam jungi ula haban let buat sabari syaki conference jong ka world uranium hearing ka bah pelong ha Germany lalit bun keleng ki jaka sabar jong kari India ru ban appeal banum syak banti uranium rengkat ak tu por da ka buram ban lead pastor PBM pasaimon baru ka jing snok ti jong ki katu ka ne ki seng balang ban gila job bat klem syak banti uranium tekum ka party hi akan ka kenti pementangi ke threat abang UI te ngi kwa ban pha ka khubor ka basai kedar ba ngi dalele horkit hordam lada ka sarkar India kamut bon wanti biang uranium ka ri jongi ngin persya wat lada ngi ban hab ban let ban shim da kanu ka extreme step ru bun ki keno agane kenti ka bementa ba ka party jongi ka ya trailang ka sarkar le se kin mudur bangin ya pen lagi jong kin nongren henre nga kwa ban ong ya kanida ka basai hoy ngi trai ba ka sarkar ka party ka jongi ngi trai namar ngi don kam ya karoi ka par ka bangis nguthu ka jingdon kam jong pajba constituency ka ni job reha ka baya day bat ki nongrim jong ka party melayeng ka way na ki nongrim ki mat ki bakongsan ka party ka yeng bahaduk menta nginum syak banti uranium ya kata nginum kubum ngin ya kren baka sarkar lada ka por ka don kam yengi bangin ya kren baka sarkar jong jelak sarkar jong kari India bangin syak banti uranium ka wei ka ba nga kwa bangan kentho alor ku ka shithi jong ikong ka banbu ro dak jengkli itu ikong le se bin ai ka jubab ka bang yu i tho ang tu ba ka jingkhang banti yu uranium hakini ki snem ki bladet ka dei na ka daw ba ka jingyo anong jongno re jongno pa ang tu due to vested interest no tengah kwa ban kli jingkli ni kom manu ba la yo nong na ka jingkhang ti uranium hakini ki snem tengah ong ka ek mong kwa ban ong sini kom ba im dei ban shu am thala lani ban shu padia thala klem de tip ya ka jing shisha bat ru ngakentu nama ngayu i tu shithi ong ba ilaya let ban ya slok buki nong elam jong itu ki jaka ki local leaders jong itu ki jaka badan uranium makin sngthu ba dei ban syak banti uranium namar ka dei ka yo nong pat ya ki nong elam ki badan ha kitu ki jaka badan uranium bakin no syak pendit namar ba kadai tang ka put thap jongno re jongno ka jingyo nong shimet jongno re jongno ne jong kanu ka NGO batru kadai tang ka put kumno bakin penyap im pet ya kani ka jat benri pat ke jongi dan namar kata kum ka party ngi pha e kani ka message ka baklia ka khubor ka basai kada balada ka don kum kani ka e ba sarkar India kandang thumu banwanti biang uranium hakari ka jongi ngi kum ka party ngin num ngabjar bat ngin yai persya bat ngin nang yai persya kadu hadu ka bakut banum sya dalilai benti uranium nari kasi